Bi ai pyrti. Ai. Pyrti. Kano, kano? Katu 40. 40? Oh. Bi ta ba ba ma. Ni tu. Bi ma. Kata. Oh, ya, bi. Kai pa. Ai, ai, ba ite i peach. Ai. I peach. Oh, ka peach. Ah. Itu 20 ba dia. 20 kano? Ah, si. Bi ma. Yang ma. Siapa dia? Ni. Ai dia kan? Dapat. Ai dia sa 10 kan, ma tu 20 kan. Pui de. Kam na, tu kan biang. Biang ah, biang ah. 20 ah. Tak kan? Te kano, kano, kano 20? Ah. Te, te mynne bu nga wan kong te nga ai pui ka kot kano? 50. Nga ai kot 50. Te mynta pat? 10. Te plus lang? 60. 60. Te ka fruity pat kano? Katu 40. Te bad inu i peach? 20. Te 40 bad 20 long kano? 60. Te? Lo bakla ki ba dia. Lo ba dia. Oi, ba dia. Ha? Wan shuwa sa kan ba shuwa? Tepas! No time. It's the motherfucking Eagle Double G.